Watla ka World Cup ka la dep ban sdang naduh ka 11 tarik Jun mynta u snem 2026 kaba la ïaid shi taïew mynta. Hynrei haba phai pat sha ki nongkyrshan ki fans jong ka Argentina jong u Messi bad kumjuh ruh ki fans jong ka Portugal jong u Ronaldo, ki dang sngew ba ka World Cup kan dang sdang sa tad lashai ka sngi ka 17 tarik Jun 2026. Ha kaba ka Argentina kan sa mih madan nyngkong lashai mynstep ha ka raw kaba nyngkong pyrshah ïa ka Algeria ha ka por 6:30 mynstep. Katba ka Portugal kan sa mih madan nyngkong lashai ka 17 tarik mynmiet ha ka por 10:30 pyrshah ïa ka Congo DR. Kumta ruh watla ka World Cup ka la ïaid shi taïew mynta, hynrei na ka liang jong ki nongkyrshan ki fans jong ka Argentina bad ka Portugal ki dang sngew ba ka World Cup kan sdang sa tad lashai ka sngi ka 17 tarik. Baroh artylli ki tim ka Argentina bad ka Portugal ki la pynkhreh pura na ka bynta lashai ka sngi. U Messi un sa mih madan na ka bynta ka Argentina ha ka starting 11 bad kumjuh ruh na ka liang jong u Ronaldo. Naduh u snem 1962 ha kaba ka Brazil ka la jop lynter arsien ha ka World Cup, kata 1958 bad 1962. Kumta naduh u snem 1962 ha kaba ka Brazil ka la jop lynter arsien, haduh mynta ym pat don kawei pat ka ri kaban jop arsien kumba la leh da ka Brazil ha utei u snem. Ha kaba ka jingjop jong ka France ha u snem 2018 ka la don jingkyrmen ha u snem 2022. Hynrei sniewbok noh ïa ka France ba ha u snem 2022 la jop noh pynban da ka Argentina. Kumta ka ri Argentina kaba la jop ha u snem 2022 ka don ruh sa kawei ka thong ban jop lynter sa mynta u snem 2026 kumba la leh da ka Brazil ha u snem 1958 bad 1962. Kumta kane ka dei sa kawei ka thong jong ka Argentina ha kane ka World Cup mynta u snem 2026. Kaba dei ruh ka World Cup kaba khatduh na ka bynta jong u Messi. Ha kaba u Messi lashai mynstep un sa mih madan ha ka sien kaba hynriew ha ka FIFA World Cup. Kata naduh u snem 2006, 2010, 2014, 2018, 2022 bad 2026. Kumta ngin sa peit la hato ka jingangnud jong ka Argentina shaei kan poi ha une u snem 2026 bad khamtam lashai ka sngi sdang nyngkong ha ka World Cup pyrshah ïa ka Algeria. Bun ki nongkyrshan ki fans jong ka Argentina, ki nongkyrshan ki fans jong ka Portugal jong u Ronaldo, kaba ki la pynpaw ïa ka jingmut ba wat lada jop lane wat lada rem, hynrei ka tim kaba ki kyrshan kan neh hi kajuh khlem don jingkylla. Ki nongkyrshan jong ka ri Argentina kiba la poi sha Kansas City kiba la ïashad ïakmen ïarisa hashwa ba ka Argentina kan sa mih madan ha kane ka World Cup pyrshah ïa ka Algeria. Katba ka Portugal ka bym pat ju ïoh jingjop ha ka World Cup wat tang shisien ruh, mynta u snem 2026 ka don ïa ka thong ban jop ha kane ka World Cup kaba dei ruh ka World Cup kaba khatduh na ka bynta jong u Ronaldo. Bad shisha lada ka Portugal kan ïoh ïa ka jingjop mynta u snem 2026 ha kane ka World Cup, kan dei ka jingkyrkhu kaba khraw na ka bynta jong u Ronaldo, ha kaba ka dei ka sien kaba khatduh ba un sa mih madan ha ka World Cup. Kumta baroh ki tim, baroh ki ri kiba mih madan ha kane ka World Cup ki don ïa kajuh ka thong ban ïoh rah ïa ka nam naduh ka champion. Hynrei napdeng jong kine ki 48 tylli ki tim, tang kawei kan sa dei ka lahduh. Kawei pat ka jingangnud ka jingthrang kaba dik dik jong ki fans ka Argentina bad ka Portugal ka dei ba lada kine ki ar tylli ki tim kin poi sha ka quarter final, ba lada jia ba kine ki ar tylli ki tim kin ïakynduh pyrshah, hangta ka jingïalehkai kan sa dei kaban sa itynnad bha ha kane ka World Cup. Kumta ruh lashai ka sngi ka 17 tarik ngin sa ïohi la hato ka Argentina lashai mynstep kan khur ne em ïa ka lai point, bad ka Portugal lashai mynmiet kan ïoh khur pura ne em ïa ka lai point. Ha kaba ki jingïalehkai ha ka raw kaba nyngkong kin sa kut ha ka step 18 tarik hapdeng ka jingïalehkai ka Uzbekistan pyrshah ïa ka Colombia. Kumta ruh to ngin sa peit ïa ka jingïalehkai naduh mynta ka miet hapdeng ka France pyrshah ïa ka Senegal, ka Iraq lashai mynstep pyrshah ïa ka Norway, ka Argentina pyrshah ïa ka Algeria, ka Austria pyrshah ka Jordan bad lashai mynmiet 10 shiteng ka Portugal pyrshah ïa ka Congo DR. Khublei shibun.